kan igi kirish Bakhuid tong in duwai na binda bandilin nong rang parang hapadang gijing shitam. Duwai na binda tisbina walang parang hapadang gijing shitam. Pau Jisu pinkoid igi yaki bapa. Spotlight. Kohimen ko para tonginang duwai na duka donut halor ki jing dumo jungi barra bau Jisu ubakinia na gabenda jungi ba itia ga jingim na gabenda jungi unshim di pura ga jingim jungi barra kawai bat kumjuru ga jing dumo jungi da ga jing rebele ki kot kar party of Jisu benson sharingi ki inga sem jungi ki jing dumo jungi barra ha kerteng upa baru kon baru mensi Bakhuid. Amen. Kajinga e jango try jango Jesus Christ, but kajingi jango blay. Lembart kajinga silok jango men same Bakhuid. Kindon renkad but pi barra. Renka but hero. Kajimpule mintakasngi kakot kaveringi vei pei vei. Bandup kin kordor ya kajingim. Kabau blay ula ai hangi. Namarngi barong idon hakabor sin shar jang kahima ublay. Parngi de ben le ikikam kibayade bad ka jinglong janga hima ublay. Lese haki inga sem jungi haka jingim shime jungi ngim patla ban im yaga jingim ka Bakhuid. Lese ngilale bungi pop daga tin ka tilit daga jingle jingkam. Tongin karpadi of Jisu ban pin kuid ingi na baro kita gi pop pa pintingit ingi pintingit yakiway. Jisu be eat map yangi dagas namba kardor ka jame pin kuid yangi nga palam au blay badon board baro pada happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jimpar khat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle phalat janga daka jingle phalat janga daka jingle phalat bakraw e janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid Kabayaiza akati soti yaki angel bat kiri kuit badiepi ko himen ko para banduwai na gabinda jonga how try ublay jongi ublay badon por baro nisune yangi badendala mapigi pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jekut Amen. Triken rat go blay isne yangi Triken rat go blay isne yangi Kristo ma go Kristo ma go nung penim jongi penim yangi Triken rat go blay
ngenia duwai ngi duwai nakabindaki jing do mo sheme changi ba kabor jisu nam pau hangi hakinga sem jongi ngi duwai ru nakabindaka Bible convention how banai ban haka kendai tari babaro ki ban sawa inchimenda kinya mari ka jingi jisu Koblay ba don por baro ba im junam to pen roy ya ka jinget ka jinkermen bat ka jingir jungi bat to pelong yangi ben id ya ka ba me hukum kanamba nginlong ki babit ben yo ya ka ba me kular da utrai jungi u Jesu Kristo kurn jame u ba im bat sensha renkat bat me ha ka jingelong ka ve jung men sim Bakhuid u blay junam la junam Amen. Kacing pulih nak kesti jong Paulus Bakhuid sa Kristan Ephesus kelenong kepasan ket khot kebar pawai ter dolai pulai ko para tugin ya pendambu ramar keliang namar kecing tiang buram ya ukris pigi kentai to pendambu ram halaki tengah lakum ha utrai naba utenga ulong ukle jong katengah kumba ukris ulong ukle jong kabalang kamet jong u bat ma uhi ulong unong pen im jong ka kumba ka balang kala pendem burom ya ladi ha ukris kumta ki kentai ro to kin pendem burom hala ki tengah haki ai baro korang ba tu i jala ki tengah kumba ukris ula i ja ka balang padula IT ladi na ka benta jungka ba undu pen kentang ya ka ba enda ula pen khoj ya ka na ka jingsat da ka jingsat ka lembat ka ktin undu la ban shim ya ka balang haladi hi ha ka burom kaba cleansing thobria ne chingsti lane ka ai kaba kum kini khanang ba kan duplong kaba khoj pat kaba klem dak kum taro kirang ba kin i jala ki tanga kum ba ki i jala ki met jaru ba i jala ka tanga u i jala dehi namar om chu don mano u ba isi ala ka do henrai upsa padu sumar yaka kum ba ukris ule yaka balang namar ngilong kit khot jong ka met jong u naka ne ka daw ubri un eno yala ukpa bat kami unyas no hala katanga bat ki ar ngot kin yalong ka wei ka do kane ka long ka ching maya ka bakrau ngamut ba ka theu ya ukris bat ka balang lajar kata do uwei pa uwei un i jala katanga kumba u i jala dihi bat katanga pat do kan ting burom yala utanga kaktin chong trai Semu yau blay. Sam sepak putra nombor raspak sakula. Long umbril, accepting you try, utabaya yaki lenti jongu, men suk men yai ba faopai, men yobam na jing mi no jong kai ti jong me. Accepting you try,
Hallelujah. Jarubai jengau kemuya kaktin jengau. Upa jengau ni jauh. Pangin wan syong batu. Hallelujah. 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 Utrai undon rengkat bat pim. Ringkat bathiru. Kajimpuli naka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam hame putrai. Ujisu la ong kahima ubele kalong kum bat kae ngan pinyasrim yaka kalong kum o simbo jongo simbai sinapa ya uba ubriu ula shim bat ula bet hak per jongo te u jingtung ula san bat ula kalalong uding bat kisim kaswin kila ya taus kum hakitanat jongo bat ula ong biang bat ka ngan penyesrim ya kahima uble kalong kum utiat ya uba kakende kalashim bat kala betep hapo lai parha upureu hadu ba undasib lut baro ka gospel jong utrai Kajingaro yame kukres. ko himen ko para baid hautrai Jesu Christ Jesu ukran hangi mindakasngi halor ka jinglong jonga hima uble kahima uble kadon hapadeng jongi kahima uble kadon hapo jongi bad ngimla ban yoi henre ngila ban sautu yakarukam tre jonga hima uble kadba pidang ngap ianga kahima uble katre hapo jombi vai pai kat kema uble kadang seizo hapo jombi ban ngap ban puson ban le ikikam ngidon kam yakabor jonga hima uble bor jonga hima uble kabamud bor jongu Jesu bor jongu ble bor jonga jinga kalam ka jinga jongu ble ngimla banle ye haka jingim jongi bad ka hima uble ka stang haka rukam barit kadon ka jingstang barit manle ke jingstang jonga hima uble haka jingim jongi kumbau Jesu ong syapang u sembai sinapa badu tiat ubatrekam ha pureu sembai sinapa ulong baritam omdon kibriu kibala ban kin kordor hadu kata halor ki sembai sinapa henre haba ulastam ban he un kalalong uding bahe kumba ong Jesu kumjur utiat katiat omdon bore ye katkum ke jimpe jongi beriu henre haba ngi kle badu pureu kastang ban kelalong kabamayan ha kata ka jimpen don kam ban shetpo ko himmen ko para ha ka ju ka dor u Paulus Bakhuid ong hangi mallaki ingasem mallaki kimiki pa mallaki shikurim kideben slotu kaneka jingtre kam jonga hima uble ujisu ulatrekam hakabalang man ka kelepman haba ong ujisu utrekam hakabalang ne ujisu ulong uklidu jonga balang mod ujisu ulong klidu jong ivei pa ivei ngimla banyo i kataga jingtre ngila banyo i hakikam hakaju ka duru Paulus Bakhuid ong ka jingstang barit lese ka jingid barit ka jingsnaulem barit ka ketin badon buram ka ba utenga ne katenga ki yakren para maki ne kinu ki jingle isne hapadeng jongki but ki kun ki ti ki jongki
kalong kaba ia serim bat ka jinglong jangka hima ubele. De naga taga daw u Paulus bakudu ong utenga ne katenga ki habenang ban ia burom markelia. Kumba u Jisu ula penkuit ia kabalang daka bat kaktin ngiru ngidon kamban penkuit ia ka jinglong jangka hima ubele kabadon hapo jongi iwai pa iwai. Haba kimi ki pa ki peit ek ikon ki deben yo ya ka jingstang barit jangka hima ubele hakikun. Haba utenga u peit ya ka tenga u deben yo ya ka jingstang barit jangka hima ubele hakatenga. Haba ka tenga ka peit ya utenga ka deben yo ya ka jingstang barit jangka hima ubele hau. Ban nangda da kak tin bat ka bat kak tin kalong ka da ka shin jaga jinget ka badon mangi kastang ban seizo bat kastang ban yar bat kastang ban kataya kiwai haba ki kun ki peit ki kimi ki paru ki deben yo ya ka jinglong janga hima uble hapo jangi kaya ka jinglong janga hima uble kalong ka jinglong jangu Kris ka jinglong jangka hima ubale ka yesrim bat ka jinglong jongu Kris kaya ka bau Jisu lele habangi puson ya person jongu Jisu gidi ben sotu yakane naga daga daw ha kane ka ha kene ke Sngi uppa Bakhuid po Francis ula pinmi kawe ka jingto ka bakerpang dilexit nos uble uidiang kane kalongka jinglong jangka hima uble u idiangi u Jisu idiangi barabor minda haba ngilong ki kun jangka ne ke hima uble ke jingstang barit baro kalong kumne balle ke jingstang kastang daga jingid ki kun ki burom iki kimi ki pa namar ba ki idiaki ki burom yaki ki kimi ki pa ki burom iki kun namar kadon kane ke jingid namar ula idiangi namar kata ngidon jingim ula idiangi ngidon yaki baro nadong shadong nagabinda ki inga sem jongi klem ka jingidu ble klem ka ne ka bor jong Jisu batrekam hapo jongi ngimla ban bat shiklip matru haga jingim jongi kane ka jingsotu kanyarap yangi ballong ki batrei borba hakane ka hima uble kata kamut man paiwai mangi ki badon haki inga sem ngitre ben peniar ikane ka hima ubale ki kun ki don hala ki jongi kameram kimi ki pa ki don hala ki jongi kameram baro mangi da kita ki kam barit baria ngi klelang namar ba ngi don ga jingidu Kris ka kata ki ying ka pau ayu ki ma ubale ki kon ki burom ki kimi ki pa ki burom ki ya kershan ki stang kata ga jingit kan stang ban par shabar ka stang ban pin briang hakim arjan marpa bat suki pasuki kane ka hima uble kan stang ban yar saudong jongi bat ka jinglong jong ka hima uble ka bang stang haki inga sem da ka bas ngotu da ka ba pensyong nongrim halaru Jisu kum tiat kum sin simbai sinapa ka stang ban he kata ka jinpen he kalong ka jinglong rikoi ngi iwei pa iwei ngin kalalong rikoi bat kaya ka bang kane ka jingit kam kam shu hakinga sem jongi nagabinda ki daw barit baria ngi pinpra ikinga sem ngi pinjaburom kane ka jinglong uble hapo jongi ngi pindu kane ka jinglong uble hapo jongi lese kalaban mi na upa ne ke kemi na kikon bat kastang ban pin klang ding kat kum ka jingkwa janga pertai bat dai na kata ka daw ko himmen ko para bu na pdeng jongi ngim sngo hon ban imlang baduta ubru ngius ngo bonsi kinde ki ong ngam sngo tan na shu ban im badu ne ubru usin rang wong ngam sngo tan na shu ban im bat kane ka kinde ki kon kin ong ngim isu ye ki kimi ki pa namar tangi indrung kin ram suda ngim yo kano ka dakka shinjonga hima uble hakinga sem jongi ngim yo kano ka dakka shinjongu Jisu hakinga sem jongi ngio tangi kamuksoi tangi kam bamen ngim don jing sukshu ngim don jing ishu ngim don jing sei soshu bat ki kam baro ki bangile kilongi kam pojai kane kadega jinglong kabang yo bon sin hakinga sem jongi nagata ka daw ko himmen ko para
ngidi ban so tu ning kom habang idon jinge eye lese don ke jinge per jingmut hapadeng shikurim pideben soutu kine baro kilongi dakishon shinjonka jingyale ban penhe pensan yaka hima uble hapo jompi but hapadeng kane ki dakishin kabapi pau lese hapadeng ke jingya per jingmut ne ke jing so si babun jai lese ke jimpang jing shitam lese ke jingtu kine baro ki penkre yapi ban penyar yaka hima uble henre hakamat kum kini ki jinge lada pistam ban do jingkermen lada pistam ban buno jinga ya jisu kaya ka ban sajia ha ki kamaram ka bau jisu labu hapo jompi klam sei soshu bad kata ka jinglong uble kampaushu napi upa napi kami napi ki kon bad ngi kalalong ki kon bala jot but jisu kot uvering ivei pa ivei ban treshitom ban sei habar ya ka ne ka jinglong da ka jings ngawrit mensiam ngin stang biang ladang impat la ban stang hadu menda ngin late pai biang syak ata ka mensiam ba kongu mensiam ba pendrit nangta ngila ban te biang ya ka hima uble nadu ka rembe injongi jisun karku kardo ingi gidwai na ka binda ka ne ka jingaye jisu ba id hakane ka lepmat ngi it ka jingim jongi vei pa ivei ke jingduna jongi jing tolot jongi menang shimte pura yangi men pen sei so yangi men yalam linti yangi bakan mi yakahima uble na malla ki ingasem bad ngi barongin suk men siem ngin kemen bad ngin don ke jingit hapadeng jongi karku kardo ya baro kini ki kon ke bashimenda hakane ki yukrish Bakhuid ki bas ngap ya kene ke jingi kai bakal long ka baseizo man ka kelip ma ka jingim jonki enyaro ya utrai Jesus Christ Amen. Tangin playa ka jingit ka jing nganget how lay patron bor baro nang tao ka beneng ba ka kendo but how Jesus Christ kun pamarwe chung utrai chung yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti yau bala shale ben popondius Pilatus la sanar pnayo la yap la tepya la kiasha ki bayam ha ka Sngi ka balai na mi pan ki bayam ula kiu shabenen ushang shakamon blay upa badon bor bara nang ta unwan pa ban bishar ki bayim pat ki bayam nganged ho men sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ga jinga sulo ki ri koi ha ga jim mahap iki po ha ga jim mi pat ka do ha ga jingim bam jikut amen Vai spot in your phone. to ya duai ko himen ko para baga jinkinia janga ba jumpi khallang ka priam khon ha ublai upa badon bor baro To try pediang jingkinya lekti jongpi nak benta ka jingaro ka pura magar teng jo ka jingmento yang i bar kapalang ko ko jo barakoi to pai ki kmat jamme ngi kar phat ko trai shaki jingtarwa bangi vanra ha ka buroms em jame ba yakata ka ba la pindep da ka jingsha kri jongi en prolong khamdam e ne ka binda ka burom jame da ukris utrai jongim Amen.
utrai undon rengka bat pim Rengkat bat piru. token tiu ya laki donut Ikan tuya kisau. tongina ingu ya utrai ublay jangim Gasong hok bat kadei. dashisha kalam ka bashong hok bat ka bade kadaiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame koken ran kopa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar ha ka jingit melatao ya ubendriu bat habala pendram ya u katkum ka hok Melasis pa yawu daka jingisne lemba utrai jangiu Jesus Christ. Lemba jangu ki angel ki aro ya ka buram jame ki hima ki dem mane bat ki bor ki kinyu hakamat jame ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki sarapim bala karku ki amane rengkat daga jingkamen ngi karpad yame to ai bagi sur jangi kinya so bat ka jangki kadba ngi pen bana daga jingero bas ngevret. Bakhuid, utrai ublay kipai, beneng bertay sa wada kaburam juang me. Osana, Osana, turway ublay shajrong. Osana, ublay juno. En yaro you bawa. Ko para tongin duai ngitrang nagabinda ka jingroy jang ka jimban sleu men siem Bakhuid baka hima uble kanang yar shushu hapo jangi pangindon jingi pangindon ka men siem ben yamap pangindon ka men siem ben penrit pangindon ka men siem ben yapdiang ben id yakiwe ai baka bor jisu nang trei kam hapo jangi baka hima uble kanang yar hapo jangi hakinga sem jangi dashisha melong Bakhuid katrai kata me jang ka jingkoit barom namar kata ngi karpad yame to pen koit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ka jer halo janki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jango trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka bai ngu yame ula kedia ya hu badulai halage senrain u om to shim bat to bam na ka ne pi baro na mar ka ne kalong ka medjanga ya ka bai naiti na ka benda jumpi Hagaju kero kamendala le abamula shimya ka kuri badaka ba ingo biang yame wilaya ka halage senran u ong to shimba to dina ka ne pi baro na mar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutam bate mai bad bam jikud ya ka ben pen mi naga binda jumpi ba naga binda ki babun naga binda ka jimma yaki pop to le ya ka ne ban kan mau yangam Kosnam bakar dor jango Christ, pen koid yangi, pen koid ya ka men siam hadim pen koid ben kia ke bapangi pashitam, yada yangi nau bamen aki kalam. Kajimaya jongka jinget, Katasin wangit pamyuni. Bangirin akane kakuri Ipen menaga jing yap jong me kotra Tatadu menwan Namar kata, ngi ke ba pen menda ya ka jingia bar ka jimmi pa jongu. Ngi tarwa hame kotra ya upu janga jingim, bar ya ka kuri janga jim penim.
ngida aingu aidem ne marmela new yangi ki babit ben yang hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadi me bangi ki bayo benda hakamet bar ka snam ukris nginlaw ki bala pinyata le khawe da umen siem Bakhuid taken mau ko tra ya ka balang jamme ka bala priyang hasatala ka parte but to penjana ya ka ha ka jingid rangat badu Francis upa Bakhuid jangi wilbert marway bishop jangi but baharu ki lingdo bat kirinium takan ma lemro ya ki himmen ke para shinrang bat kinde ki bela yoti ya da ka bakarmen ya ke jimmi pa but ya baharo ki bela khalat no ha ke jingis ne jamme to pediang ya ki shaka jingshai ka kama jamme to isene yang i baharo ngi kar pari mi barengkat bat kamari ate iso di Bakhuid ka kami jongo play u joso Bakhuid kurim jaga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baharo ki rikuid ki bela pen sabha e me pateng la pateng ngilong ki babit bin ya bintalem ha ke jingim bam jikut but pengini ro but pindon buram ya me da ukun jamme u Jesus Christ dawu lembadu badhavu kanla hame ublay upa badan bor haga jingelang khawe jungamen sem Bakhuid barro ka buram bat ke jingero junam la junam amen ko himen ko parato ngin duai ko ba Jesus la kayangi naga binta bar ke jing don kam jungi bangin dup la ban pensei so ya ka hima ublay haga jingim jungi haki inga sem jungi haki imlang salang jungi haki jakatre jungi Koppa jangim baha bening kalong Bakhuid kerteng jame kanwan kama jame kalong kamon jame akin jau kamba bening to ayeng iminta kajimbang jangi kabahaga kasni badamap ingi kerengkang jangi kumbangi rungi map ikabele sunir yangi badwa delam yangi shaka jimben shoy and rei taplait yangi nakabasiniyo taplait yangi ngi karpad kotrai nagi jing siniyo barro Haga jing spoon jamme, to I jing suk jing sign haga sngi jangi. Knamba daga jing arap ka jing isne jamme, ngi light bara bon aka pop, but ngi yo jing eda naga jing jinjar barro. Kat bangi dang up kame lindhi aga jingarmen Bakhuid, but ka jing wan pa jung nom penim jangi, u Jesus Christ. Namar ka jume kalong kaima, ka jume ka bor ka buram, junam la junam. Kotrai Jesus Christ. Meu bela on haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jingspon jamme to ai haka ya ka jingsuk bad ka jingya tale kawe kat kum ka mon jamme mame uba im bad uba sensha junom la junom amen ka jingsuk utrai kandon barabo renka bat pim renka bat dam da ka jinge do Christ to ngin yai markelia Hakami ukun lambro jango ble. Hakami ubakit naga pop jango prate. Sukito ke bela korsha ka jingawai jango ukun lambrot. Henry
trai Jesu mela terwa hangi kalat kalindi banilang kawai batmi lembaga negi yukiris bakhuid mela plilad yang iban pediang yame but mela rong hapo jangi lembaga ne communion bakhuid but communion men siem kahima uble kalawan hapo jangi kahima uble don hapadeng jangi kadbangila trang yame kadbangila aiti pindem yalade hakamad jame kabor janga hima kala sanchar yangi dakane ka bor sanchare ka dono jangi men siem jangi dakane ka bor janga hima sanchare ki inga sem jangi sanchare baro ki kam bachni jangi sanchar halor baro ki jing talon jangi sanchar halor ki jimpang jing shitam hakamet ka par jangi sanchar halor baro ki kam janga jingdum Jesu Bakhuid Penduno ya maro ki jing suni na ka jingim jangi ai ba ka hima jo me kanang roy hapo jangi ban lamba ki kambarit jangi lamba ki jing snaurit men siam jangi lamba ki jing koloi jangi ban yamap yamas yasuk markalia minang yo ka hima jo me hapo jangi karko kardo ko Jesu pangindo plaban stang temai biang ka hima jo me kamda me hakinga sembala jot balapra hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duwai. To ai bagi sakramen jame ko trying ikarpat kan pendap janai hangi yakat kabadon hapo jangki knamba yakie ki bangile niam haki dakishin Ninyo haga jinglong bashisha jungki. Da ukris utrai jungim. Utrai undon rengka betpim. Blay badon bor baro in karkuyapi uppa. Bado kon. Bado mensim Bakhuid. Yalisuk ban penbana yakakubor babhajung utrai daga jingim ka jumpi. Aspa. Sim Bakhuid, Bang Long Mamaniko, Jumta, Batrabot, Nam Najunam, Amen. And Yero Yutra Jesus Christ, Nam Najunam, Amen.